Parlok kum uway YouTuber, bangasat penmi iki video man lakapo, manta ngasna yakane kaway ka video, nakabanta ki parlok YouTuber, ki badang day ki batmay bat ki bala rimru, ban yakan tiulang iway ya iway, da kabang yarap, ban share ki video, bat ban page iki video, kumta ngalasna ya kaway ka WhatsApp group, kabang ay kerteng ka YouTuber team. Ka jing tumu jong kanay ka WhatsApp group, kalong baitang ya ki para YouTuber, kiba dang sedang bat kiba laslam ru. Kajing tumu ke banukong jong kena ke WhatsApp group kalong kumno ban snai ki video, ban upload video, ban edit video, bat kiwai ki bangi kandu jing kum YouTuber. Kaba ar kalong ban subscribe mar kaliang ye ki channel ki jongi, ban page ye ki video, bat ban share ki parlok ki jongi, ye ki video ki bangi share hakane ke group. Kabalai kalong, ya ki bomdai ki YouTuber, and remove sendon na kane ke group, ban like na ki jing hadin. Pat kabasaw, kajing kerpat kalong, ya ki parlok baro, ki badon hakane ke group, ban num share kulmari ki bomdai ban share, hakane ke group, ki balong klem akor. Ooj nga sungtu, kum uwe YouTuber ubanga dang shusdang, kane kajing persang kajonga kalong kabarit handrei. Kerpat iki parlok ki bakwa, ya kejingirap mar kaliang iway ban ye kentiu lang ik pardo parsnam kijongi bat ban ai kejingkai memar kaliang ya ki parlok kijongi ki bompat nang kumno ban upload iki video ban edit iki video ban share ya ki video she ki parlok kijong pi kane kalong kalat bat kakabu yang i oi pu oi paro bandon hakane ka WhatsApp group ka bing khot kerteng ka YouTuber team parlok ki bakwa ban join hakane ka group bat ki bakwa ban ye don mentalang hakane ka WhatsApp group pila ban join bat pila ban klik ya ka link ke jonga ka bangala debu ha ka description jong kane ka video te ke jingkerpat ke jonga ka shulong tangkumne parlok te kino ki bakwa ke ban ya don mentalang hakane ka group ban yerap kaliang iwe te pila ban join hakane ka group hakane ka link ka bangala debu dan re ya ki bom kwa te ngamla iban penbor ka syong hi hakamon ke jong pi te lada pikwa ikilat ki ban yo iki jingirap iwe te kane kalong kalat bat kakabu ka ba pensuk yangi tangkumne parlok ngan penkut no ya kane ka video ngin se kendu pat ha ka wei pat ka video ki badang thmai ha kane ka channel ka jonga pila ban yerap yanga da ka ba subscribe ya kane ka channel ka jonga bat pila ro ban share ya kane ka video ka jonga sha ki parlok ki ba don kam ya ki jing yerap